hadian balara ya kamat hakabai day bakacing jong kipai nong nong jong kamalai constituency da UMLA jong Voice of the People Party kata i Dr. Bright Starwell mabanyang ilashim ya kasin jam ban day ban ailat no ya kibosau ban kamai no na dumat pran shadow sha mulai kumta barok songut kini ki MLA jong Voice of the People Party kilong shisha ki MLA ki ba ye ya kechat benrio bat ki ba kit khia ya la ka jong ka constituency kuntup ya barok songut kata ya i Ardan Melal Basayamot Adalbat Nongrum Hibingstone Kalpran bat i Dr. Bright Starwell mabanyang kilong shisha kita ki nong thok an jong kecela mikhalaya hi barakawai te menta bat tungin pet yak ai ke baka disi office nakaliang jongka kalasya ban kamai na du mat pran shadow sha maulai ka deputy commissioner jongke east kasihil hakasngi thoding kalapan mi ya ko hukum baki bos bacu kamai hasor shalong bayat lengba ka kendai lat ban mat pran ki balakhang banjat kamai nadu ka apwitrik no pra araja rafuar lasya biang nadu mentakasngi ban kamai biang la ban kedo hang ne ba UMLA ka maulai uba Brastawel babanyang haka apwatrik ba shimbenta haka kenta keli cengkeli ulara ya kene kamat khang yat bos kam kasurkar nadu mat pran namar uang bakadon ka cingta ka bakrau ya kipat ba baduk kham tam jong ka maulai constituency ki ba chupren kam daka bos hakalai kawan jongki namar kacing kham duna kador bai kali kumta ngi i hang ne ba kini ki MLA jong ka Voice of the People Party kilong shisha ki MLA ki bakit kia nakamenta ka jala bat nakbanta ka constituency hi barak kawai kublai shibot sai shaman pat hagwe ka video